ka jingpule na ka kitab jingkhen lenong ka baar puwei ka khot saw hadu kendai dalum hor kilami banyaj lenti shaduriyaw basaw dak payaj sawdong kari idong kumta ki briew kila snoling a halenti ki ba kila kren persha yaw Blei bat persha yaw Moses Blei pilawan yalam yangi shani na Egypt banyab hari kenja omdan jinbam omdan satya banila snojli yakane ka jinbam kabam sokha te utrai lapha da ki sending habdeng ki ba bat kila pu ya ki ba hadu babun ba ki Israel kilayam kumta ki ba kilayawan sha Moses bat kila ong ngila le bom namar ngila kren pen ya utrai pat ya phiru sngubha se kirpat ya utrai pon wengno ya kipsenngi kumta Moses ula kirpat agabenta ki ba utrai te ula ongha Moses thau uwei usending batsdin yu halor uding kad upashapu utang shupet yu unim kumta Moses ula thau uwei usendnong bat lasdin yu halor uding lada upsen upu yaw no briew utang shupet yaw ta usendnong ulaim ka ktien jong utrai kasam nyopu pra kan khot iwei hadu ar bat lai pusaw hadu lai pupra to shashkor kupat jonga ya ga jinghi kai jonga dopen pha yala kishkor shaki ktien ka shentur jonga ngan ang yala ka shentur ha kaparshi ngan yethu ya ki jingmaya ki banadu men barim haba ula penyap yaki kilawat yu kila kabamon bat kila kwah dik yu kila kinmau bau Blei ulong umau siang jongki bau Blei halor tam ulalong unong sius pa jongki Hynrei kila pen khlo yu da ki shentur jongki kila lamler yu da ki thli jongki kado nu jongki kams khem hau kim yaine ha ga jutang jungu penban ublei usngosen yala ki briew ulamap yaki bat shym penjot yaki bun sien ula penjem yala ka jingbitar shym ingkhong yaki naphang ka jingpule na ka shithi upaulos bukhu chagi kristan ha Filipi lenong ka paar ka khod Hynrei hadu khadwei la uladon ka jinglong Blei shym da angnu than ban pen pau ya rengkat bat ublei penban ula pen suda ialade da ka bashim ya ka jinglong mrau balakha ha ka dur briew ula pau kum briew bat kumta ula penred ialade da ka bakongu hadu ka jingyap halor ka dim phnaken na kane ka daw Blei ula kyntu yu prula ai hu ka kerteng ka halor ki kerteng baroh kumta ha ka kerteng ujisu ka khosiu baroh kan dem krop ka jong kiba bneng ka jong kiba ka kyntu ban ka jong kiba po ka kyntu pat man uthli untla na ka benta ka buram Blei ukpa ba ukris ulong ukenra ka ktien jong utrai ka gospel kat kum uyo anes kalenong kabalai kat khot khatlai hadu khatnyu pat judan ubalit kiu shebneng laitang ukhun briew ubalawan hiar na bneng kumba Moses ula kyntu ya usen runong ha ki ri kenja kumta ru ya ukhun briew dei ban kyntu babaro uba nget ha unyo ka jingim bam jukun hoi Blei ula iet kata ya kaperthei bola aiti no ila ukhun bamarwei babaro ubanget ha yap Hynrei unyo ka jingim bam jukun Blei shem lapha yala ukhun cha kaperthei ban penrem yaka Hynrei ban long unong pen jongka ka gospel jong utrai